ka jing shisha to sniu thu bat to tip yaka to nang yai mi ki khon dap shen rang banwet ya karanti bat bansiat ya usir lapalang imslem kari bat kajaj benriu uhan new trip kabi ba shyrkhei chong unong wei diwai anrul kinlong ayu kita kitaro kinlong ayu kita kilasam kiba ukhun hen new trip uju ud uju nam ba kidei kijing aiksut kibakan syatam hakaba ladangi pha laungi pha lo shen ha uparari ubatib ubanang ngindang la ban yo jingkot biang bat kani ke jingpangru kamla shu ban hiar pateng hakmat kata kabi kaba unong wei ulawan ra bat ulasam ban pensan hangi ki khon kari kata kabi kadai kabi jong ke jing penpat penpra nadu ya kesensyar khadat kangit karukom bat kadustur kariti bat kumju iya kabi jong ke jing sya sensyar hakaba ngin hap ban long brau bat bansha sensyar haki syirta kadai kabi kabajwat bat kaba kelantam ban pendu pendam kela dumbuj kinong kenya jong keri kela Sngap ki pastor ki phadar ki bayalap gospel ha kari namar kadai kabi kaba airu da unong wei bat ban lau ya kata kabi ru hab ban pendem shwa ha unong wei khanang ba kani ke jingpang kan yai hiat pateng la pateng hangi ki khon kari syirta totip ko khon kabri uhnew trep ki nongwai kharli kharyong kilate da ki kentri nar ya kamet kaphat jong ki kmi ki pa kulong ki jongi ha ki por bamanshwa bat kelapte pat da ki kentri nar ya ki thit jabing bat ya ki thit snam ki jonga ki jongphi ha ki por ki bamanta ya kini ki kentin latho bat pelaj langba ka FB page jong iba rising son marwin ibadairu iwei na idakot jong ke HNLC